Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadin bauba Priden Sing Thaba, ulasha jet banshimti kumu acting Lyngdoh jong ke Hima Sohïong. Haka santarik mentau benai kelaling Khot Hajar pra. Ula Khot perlong ye ke Dorbar Hima ha Sohïong. Na ke benta ban ai ke kaipon ke baling Khot kumjuru ban yatheria wo na ke benta ban penyat syakmat ikikam kijam jong ke Hima nang ne syakmat. Haka ni ke Dorbar lai dan langru u Chief Executive Member jong ke Khas Hills Autonomous District Council uba HS Sela ki Lyngdoh ki Lyngtri ki Khun ki Hajar pala pensongkon ye ke Dorbar da ke jingruai na ki samla na ke snong krang bal ke jing peni ye ke syatan rai na ki Khun samla ke ni ke than habakran hakani ke Dorbar uba Priden Sing Thaba ulapon pau ba kwa sho banyo inang ni syakmat bagi pai ba kinjet yu sodar snong da ke balek sop Henry on jet ben da ke jing thap won khanang banyo ye ke jing sinchar ka bakhot basuba tetap nara sekemat kumbabat dan semua ya pelak yang ya pi nak jeng sencaran bor tetap bak jeng sencaran bor ha Sohïong ladu jan kakak jeng sisa gomong tenglan bo ubah simpo ubah simti mata tang sipang bak jeng sencar Sohïong ladu jan undang sencaran udan hok pasen cara yang harai pernah om don bala dai tangun dorai wapen ya kena siap hak harai pernah ulang do umrah bala kita harai nakse udan hok tangu rendarai nakse udan pai ya kena siap harai salah dan hok tangun dorai salah udan penya ya kena siap Lala banyak orang salah, orang rasa bapri orang pet, siapa si pria. Lagi pause yang lagi berkendu, ngau 1 minute terakhir nga. Wah nama kerja. Nama kata isni, mentah hang ne ro bapri uklam dan. Chan hagi ne kinasi ngan seliwa. Cahai, kimdarai, kibadan ngan lewalut, baca kimenteri baca ngan walut. Harai Sohïong ngano yepi ulan harai Sohïong udan hok bana yak dole kendo yakin nongsong snong jong karai ki haba khasau bantai ulan Sohïong ngamdan bor ngawak ting ngamdan bor langang long da pupura ngamdan bor ya karai bangan nai dole kendo dai ulan rai ubadan ka bor bangan dole kendo to tep ko ki khori Hajar lang de khmak ka bor sunchar ka di kumta Hilakan madam, haka porway konya surok. Warsiya ngawang balay. Melay na ngong nga day hok na mantaka rai kere kijong nga pidong ka stir lech pundi. Borsi stir. Lama daw ngue poy dali kalema per ya konya hok borsi sisya. To tep na nesi kamat. Kwa kor kendau lech ndora Sohïong. Ram day sanga. Ngam nandor. Lama kata daw. Ayah tu ipi bangsa Khot kenang yang ada ke Dorbar, coknya. Kena ia berseketak, belajar apa Hima? Saya menteri jangi, apa ke Hima jangi? Dai pasen Dorbar lang, bersencar ki menteri bat Lyngdoh. Kami bersencar lagi wei benar, yang ke Hima jangi. Nang sekmat tetap ki menteri bat Lyngdoh. SD Komite kan baik yang berangkam baru. Nama orang masa Khot yang ada Dorbar na pemerintah. Kan sa kan mau hak history juga jaj benri jongi. Kini kalau kaba ngampai berkat ba kan dia aku majam mentah kesengi nang wanang ni tekawai ke jingmon pan pej kumnu kalong. Tenrei ku ya sko bon ke bakta kiba penmelong ya kamen sim juga. Baka Hima Sohïong kam juyo ya ka Dorbar Hima. Kata kalong ke kabalong ke kabala dungak ya ka dorut ke jonga. Kani ke kuwi ke jing bakla hakari jongi. Ka Hima ong u melong susutam usim compare ladai umau ka Hima kit urit ukraw
Kamu usim nu Lyngdoh le nu wahadadar le nu sardar kata ki kli nong sensyar ka Hima ka de ke jongpi ki pajba jongpi ki Khot ki Hajar jongpi ki Lyngdoh ki san Lyngdoh ki sao san bat sao sao Lyngdoh ki san menteri ka de ke jongpi ki Khot ki Hajar kelam ke Dorbar Hima kamot kini baro ki bala bat Lyngdoh hagi por ki bala dep ki le ya ka jing bakla ka bakraw mari simti ya kam gom siem kebening kong kepala ngapil mana kalong baka wei pakoi ke Hima ke di ban Khot ya ka Dorbar Hima baka Dorbar Hima kebening kong bala Khot kalong ke Dorbar jong ka Hima melim ka pen thang ya ka tu siru balai ndon shu kiba I ya ka Dorbar Hima namar om ju Khot Dorbar Hima hado bakim tip shu kai kata ka Dorbar Hima dangbon hani hapo Sohïong ibarit Hima banyak ke Dorbar Hima haka Hima melim upai ba tipsu kai kata ke Dorbar Hima naga daga daw kilas dang ban ki banta ban lum ki Dorbar Hima ke dei ban yeng ki dei ban yeng ka Hima ke dei ke jongpi ke Dorbar Hima ke jing hisya ke dei ke Dorbar Hima ka ban pun khalam yo Lyngdoh lene wan pen ne kam dei ban wan shagade council Lumno ya ke Dorbar Hima shim jing hen na ki nok sun syar jongpi lai ki Lyngdoh lai ki menteri lai Lyngdoh ke Dorbar Hima kan shim ya karai Henry mentad dan bok bagadan ke des council lemda kumta kabod Lyngdoh jong ka hi jongpi ulale kum ka mar nok genti jong u ya ka Hima na kata ka daw pigi try jong ka Hima pigi rangba pigi samla pigi longkbi nangni shakmat lada pimio Dorbar Hima lakum no shisen jisnem pila dei ban ya soi mo pigi pajba ban dawa ban pelong Dorbar Hima pi menjur nami kata de pi menjur akti pidi ban de kiti bidi ki try lada mo pigi try film tre show te tongi ya pendo no na kata ka down nang ni shakaman latang shujan ban kot usnem kemio Dorbar Hima kamot pen kre ye ki jing tho wanra sagade council lani wanra show Lyngdoh lada tre sapon poi sagade council pidi ban dawang ide ban yo Dorbar Hima de ban yo jingken kan no lo bi ko bisa kan no lo pelot kan no ki jing sko thang mon yo sko bo men shwa haba jet yo Lyngdoh jet de ki sau Lyngdoh ki san menteri Henry mentala jet tang de ki sau Lyngdoh kabom la ban long haman la ki Hima ki don ki Lyngdoh bat ki menteri ki sen syarlang ki don sakiwe ki bakraw ki ling score ki don dei ban ye don lang ki di lada kalong kumta lada ban ai bei ban jet do pai ba lada la pendu ya ki menteri te pendu lang no ki Lyngdoh jet do pai ba tenrei kampat poi kata kapor dei ban wanra biang ya ki menteri idan kam ki riu senang ki sim ka hasi ki di ban mi ko balong menchua ko mami turut sing ko mi kiwe Haga por mawan deki pareng deki doli na siliang duriau gimi mentai dan peranong India ki siem jogi cim not ban mi kedi ko wei ka ba ga so do men sim ki siem ki dei ban mi ki Lyngdoh ki dei ban mi ban kren ya ka jing e jong ka jai ban riu gilong ka jai ban riu ko barit pa gilong ka jai ban riu ka ba dang sadin lam dah kini kimi kalong ka ba don ching ma ya ka jai ban riu jogi ngiman si ndah bala yo ya ka di ka report kad hadu bangin bu apo ka suspension yau new Lyngdoh jongpi nama laya skau ko wei ka ba him skau tanat hadu kata ka dei bagi snong ya ka badai banjit da ka Dorbar snong ki snong badai banjit yau sardar la ni orang ba snong banjit do pai ba jong ka snong Henry hang ni apo ka Hima Sohïong la yo ka report ba ko wei ki snong don bon ki rang ba snong namar la jit rang ba snong kat ko ka khli briu Ngam tip kata kadai ki jing sisyakat no uya men cha cuba James seliang lowan ulale jakrang ulale hagiwe kisnong bat ki pai ba kelemi ki ong lo pumta koi ke yeng nang ni koi ke yeng nasitai koi ke yeng nasitai we rong ba snong so koi ke yeng kham harum so koi ke yeng nasitai we rong ba snong kani kalong la ka pi pendu ya ka snong kalong ka jing pendu ya ka Hima ka jing pendu ya ka jai pendu ka don ka jing ma ka mau ba ka Dorbar snong ka dei ka wei na ka bor ka ba khlan ha ka jai pendu jangi ngan mano bala ban pendu mdai ban pendu ya ka Dorbar snong namar dei ki Dorbar snong ki badon ka bor
Kumakalong menta ke sarkar India kala mod ban pendu yakini ki Dorbar Shnong. Menta lawan ci fil the da pisa. Lai ka to scheme shispat tengka. Ka jing hikai ka mapen bakla hadu kata-kata. Thai bayaj banya ka makit. Kit umau arteli. Layo bainong. Hendai larawan kini ka bela shispat sengi la syai. Dan syu bakwa menteri borba nama yo tulop. Hendai dah kini ka jing the bisa jong ka sarkar India. Menta kamot ban penrong ya ka panchayati raj. Kamot kata ka jing sensyar ka sensyar syarit khar. Menta la ong syu pigi shnong. Thau no ya kata ka gram panchayat. Bat namar ba kini ka pisa ka bun. Kirang ba shnong la bun ci bumut ban lej bej ya kini. Kami yai lang ba ito ka district council. Wat kini ka sarkar mentaro. Kakhalam kren menyai lang ba ka district council. La pisya menyai bej segi paj ba. Paj ba te habayo bisa te musalya syo. Wat ka kmi jong kpala joro ki ding asngo. Kung makini ko por, baya be ya ka pisa ka mod, ka sarkar jong iru kala bakla, buno ka sya bej ban lej bej segi shnong mentang. Mentang ki shnong election shit adu kata-kata. Nia degal si konsil ngilong, kalong ka ba ma, wat patre banjit ya ka tu ka gram panchayat. Wat patre banjit ya ka tu. Ya Allah ka sarkar kong to thep ki scheme, turang thep kita ki scheme dei em dalele em. Hang tu kong kumno, uno meladan khar prasnem, ulala ban thep bot banjit ki kitu kinong kit kam ka panchayat. Ka ba mo diu, jo ka tu ka gram panchayat, ka yong ke ka gram yo. Ka gram kumta ka gram panchayat jo ka shnong. Ka ba mo ba la shai le shiski, la dadan lang mo kharu ulala banjit rang ba shnong. Bat sisin mo lala banjit unsala ru penlong orang ba shnong. Wat de ya ka jai benriu tang namar bayo ya ka pisa. Kani ka sarkar jongi kani ban ai jingken. Kumno ka khalam kinjok tin ya ka district council. Ban penrong ya ka tu ka gram panchayat. Kalau ka jingma. Ngingi la kita na ka jing jing septing menta. Namaru pai ba kwa ya ka pisa. Lala ka sarkar kala India kala kuwa shisha bana ya kani kan ai sendon ya ka tu ka si schedule ka ba khatway hang tu kitan arpo khandai teligi subject bana ya ka shnong ya ita kalanti ka badai ban thaw ya ka ta ka sarkar shnong ka ba biang om ko makile mantam lada pila ngop hang ni longkum pilongkum video kha manta la ai do we de jorong la subang maria dai hang ta langat sbak hau khwai kini kalau ke ka ba mdan ba fikir mentang idon na ka jingma ka ba kraw tingi sngau tnat na ka executive committee bani bau tau acting Lyngdoh ba ka executive committee ka la thung ba ulak Khot ya kini ka Dorbar Hima ka baningkong jong ka Hima Sohïong ai jing thap ti ka ba kraw na ka banta uniu acting Lyngdoh bang helajit kini kalau ban pen KM ya ka Hima Sohïong ka di ban KM Krem ke Dorbar Hima, Om dan Hima, dei ke Dorbar Hima ke beningkong anwan ke report ha ke Dorbar Hima, nang ta kan sepoi syaka district council.